Kaei ka ri kaba ïoh ban rung lane qualify bunsien sha ka FIFA World Cup? Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Ka World Cup, ka World Cup, sa tang hynriew lane hynñiew sngi ngin sa ïoh ban sakhi ïa ka jingïalehkai World Cup mynta u snem 2026, ha kaba ki ri kiba khlaiñ bor jong ka pyrthei haduh 48 tylli ki ïoh ban ïashim bynta ha kane ka lympung kaba heh ha ka pyrthei. Bad kumjuh ruh ki rangïalehkai kiba kynsai, kiba kynsai tam na ki ri bapher bapher ki la ïoh ban ïashim bynta bad ban pyni ïa la ka jong ka sap ha kaban ïakhun pyrshah hapdeng kawei ka ri, pyrshah ïa kawei pat ha kane ka World Cup jong mynta u snem 2026. Katba nang mih ki sngi katta nang jan ka World Cup, kata ha ka 11 tarik jong mynta u bnai, ngin sa ïoh ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai kaba khraw tam ha ka pyrthei, ha kaba ki briew kiba ïeit ïa ka football ki thrang dik dik bad ka mynsiem jong ki ka kyndeh ba kane ka sngi kan poi khnang ba kin ïoh ban sakhi bad ban peit ïa la ka jong ka team kaba ki support, hato ka lah ne em ban ïalehkai bha bad khamtam lei ki kwah ba kan ïoh ban rah ïa ka World Cup jong mynta u snem. Te kumta hashwa ba ngin ïoh ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai World Cup kaban sdang naduh ka 11 tarik jong mynta u bnai June, kumta ha kane ka video ngin ïa peit ïa 10 tylli ki ri kiba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei kiba la ïoh ban rung bunsien bad kiba la ïoh ban ïalehkai bunsien ha ka FIFA World Cup. Ka ri kaba don ha ka kyrdan kaba 10 ka dei ka ri Belgium. Ka ri Belgium ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 15 sien, ha kaba ka la ïoh ban qualify lane ban ïalehkai nyngkong duh ha ka World Cup naduh u snem 1930, ka snem kaba sdang nyngkong ïa ka World Cup. Ha ka kyrdan kaba khyndai la bat da ka ri Uruguay. Ka ri Uruguay ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 15 sien bad ka la ïoh ban ïashim bynta nyngkong eh ha ka World Cup ka dei hi naduh ka snem 1930, ka snem kaba sdang nyngkong ïa ka World Cup. Bad dei ha ka ri Uruguay hi la pynlong nyngkong ïa ka World Cup, ha kaba ha kane ka snem kaba pynlong nyngkong dei hi ka ri Uruguay kaba la ïoh ban rah nyngkong ïa ka World Cup trophy. Bad kumjuh ruh ka ri Uruguay ka la ïoh ban rah ïa ka World Cup haduh arsien, kata sa ha ka snem 1950. Nangta ha ka kyrdan kaba phra la bat da ka ri England. Ka ri England ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 16 sien. Ka ri England ka la ïoh ban qualify nyngkong sha ka World Cup naduh ka snem 1950 bad ka la ïoh ban rah ïa ka World Cup tang shisien, kata ha ka snem 1966. Ha ka kyrdan kaba hynñiew la bat da ka ri Spain. Ka ri Spain ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 17 sien bad ka la ïoh ban qualify nyngkong sha ka World Cup naduh ka snem 1934. Ka ri Spain ka la jop ïa ka World Cup shisien, kata ha ka snem 2010. Ha ka kyrdan kaba hynriew la bat da ka ri France, ka ri jong u Kylian Mbappe. Ka France ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 17 sien bad ka la shah qualify nyngkong sha ka World Cup naduh ka snem 1930, ka snem kaba sdang nyngkong ïa ka World Cup. Bad ka ri France ka la ïoh ban rah ïa ka World Cup haduh arsien, kata naduh ka snem 1998 bad ha u snem 2018. Ha ka kyrdan kaba san la bat da ka ri Italy. Ka ri Italy ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 18 sien, ha kaba ka la shah qualify nyngkong sha ka World Cup naduh ka snem 1934. Bad ka ri Italy ka la jop ïa ka World Cup haduh saw sien, kata naduh ka snem 1934, 1938, 1982 bad ha u snem 2006. Hynrei kaba pynsngewsih pat ïa ki fan jong ka Italy ba mynta u snem 2026 ka Italy ka khlem ïoh ban rung sha kane ka World Cup. Ha ka kyrdan kaba saw la bat da ka ri Mexico. Ka Mexico ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 19 sien bad ka Mexico ka la shah qualify nyngkong sha ka World Cup naduh ka snem kaba sdang ïa ka World Cup, ka snem 1930, bad mynta u snem 2026 ka Mexico ka dei kawei na ki host ïa kane ka World Cup, kata naduh ka ri USA, Canada bad Mexico. Ha ka kyrdan kaba lai la bat da ka ri jong u Lionel Messi, ka ri Argentina. Ka Argentina ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 19 sien, ha kaba ka Argentina ka la shah qualify nyngkong naduh ka snem kaba sdang ïa ka World Cup, ka snem 1930, bad ka ri Argentina ka la ïoh ban rah ïa ka trophy jong ka World Cup haduh lai sien, kata naduh ka snem 1978, 1986, bad ha ka World Cup kaba dang shu dep kata jong u snem 2022. Ha ka kyrdan kaba ar la bat da ka ri Germany. Ka Germany ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 20 sien bad ka la shah qualify nyngkong naduh ka snem 1934. Ka Germany ka la ïoh ban rah ïa ka trophy jong ka World Cup haduh saw sien, kata naduh ka snem 1954, 1974, 1990 bad 2014. Ha ka kyrdan kaba nyngkong la bat da ka ri jong u Neymar Jr, kata ka dei ka ri Brazil. Ka Brazil ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka World Cup haduh 23 sien bad ka la ïoh qualify nyngkong sha kane ka World Cup naduh ka snem ba sdang ïa ka World Cup, ka snem 1930. Ka ri Brazil ka la ïoh ban jop ïa ka trophy jong ka World Cup haduh san sien, kata naduh ka snem 1958, 1962, 1970, 1994 bad 2002. Khublei shibun ïa phi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.